ko hanmen ko para hakan ka step ka jingkali ka dai karpang na kebenta ki kimi kikpa na kebenta ki balahe ki balasan hatu pila yalam ne am yaki khon gijung phi shau jisu hatu pila hikai ne am yaki khon gikti gijung phi banwan shau jisu man kapor hatu pila khot na am yaki khon gijung phi banwan shau jisu haman kapor kabama phi piwan kanai kadai gijingkeli kabama phi pihaban keli halade marwe hatu manga kumukpa hatu manga kumkakmi ngalahi kain am yaki khon banwan shau jisu ngalayalam ne am yaki khon junga shau jisu ngalakhot na am yaki khon junga banyalam shau jisu lada mangi ngilahi kai yaki khon banwan shau jisu man kapor lada mangi ngilahi yalam yaki khon jungi banwan shau jisu haman la kapor lada mangi ngi khot yaki khon gi jungi banwan shau klempep ki khon ki kti gi jungi kinjin daladon lana yaj hakalanti ke babha balengi yoi ki khon samla jungi ki jar ngai balengi i bagi khon gi jungi na yeng nasem ki sa jingai na kabalang ki sa jingai no blai kim chu poi shige jingya seng balei ba ki ying mane jungi hakine kisngi kiduna balei bagi khun samla jungi kim samla la ban pan lek por ban pandon burom yo blai ha kisngi try dei namar ba mangi kum ki kimi ki pa kum ki bala hela san ngim sem layalam yala ki jong ki khon sha ublai ngim sem la khot yaki khon jungi ban wan shau jisu ngim sem la hikai yaki ngila klet yala ka jong ka kamram yala ka jong ka deity ban hikai yaki ban wan shau trai aman la kapor pan ban ngilong kum kine ki senran jong jisu ngilong ki mau jentot aka jeng em ka jeng ki ban wan shau jisu han rai hakane kasngi ko han men ko para utrai ukhot wer yang abadepi upan kan mau yang abadepi khamtame yaki kimi pa yangi ki balhelasan bangi don kata ka kamram ken ban hikai yala ki jongki khun ban yalam yala ki jongki khun ban khot yaki sha utrai kamentoy yang abadepi kamentoy yapi ki kimi pa bapin babe kan mentoy yapi bapin ot haba piyo i haba piyo mat bagi khun jung pi kiyaj sakma haba ki khun jung pi kim snap shu ya ka sneng ka krau ka jung pi ya ka jung pen i lenti ka jung pi kamantoy bapin ud kamantoy bapin babe lada ngi ngim sedang ban hikaya ki khun nado basdang hakine kisngi ngi tip shai bon ki kimi pa ki wan ni kando yangi ki lengdo ki ong ki ud ong ba ki khun junga kim tre ban snap ya ka sneng ka krau habanga khod ki banduai kim tre shu ong balai namar ba kila hela san habang ibu ya ke jengkeli hato pilahi kai ki nado ba kedang red ka jubab jar hato pila khod ki banduai nado ka por ba kedang red hato pila khod ki ya sekun ni lejinga seng ya sekun pila badi ki ke jung ki kun jung pi ban lejinga seng hakapor badang red jar kabamot ngila mutlab yala ka jong ka deity ngila klet no yala ka jong ka deity ka kamram ban hikai ki ban yalam ki ban khod ki kamantoy ya pi ki kimi ki pa kamantoy yangi ki bala hel asan ban ut ne ban babi haba ki khun jungi ki la hel asan kim snap shu ya ka sneng ka krau kim snap shu ya ka jing khot ka jung pi kim but shu ya ka jong hikai ka jung pi den mata ka daw iwe pa iwe nangi matakas ngi dei ban khina ka jing thia jungi ngi dei ban sedang ban hikai ban yalam ban khot yaki khon jungi ban wan shau jisu nadu kapor ka ba kedang red sachisin ong kamantoy yang abade phi bangin babe kamantoy yang abade phi bangin ut ba ki khon jungi kim long shu ki ba kungo sneng ki khon kim snap shu yak e ka ba ukpa ne manga ka kemi ngi ong haki
Kohan men ko para kadai ganai kapon ke menangkong ke ba ngi layo jing hikai na gospel ke ba manta ke sengi. Nang capat ke ba ar kabau Jisu hikai ngi lengba ke jing le jong ki apostol ne ki senran ki jong u. Bangi ngim dei ban long ki maujen tot na ke banta ki wei ki bawan show Jisu. Ki senran haba ki kimi ki pa ki lawan ya lam ya ki to ki kena show Jisu ki senran pat ki perkat na ke banta jong Jisu. Si sen perkat ngi ong ba ke jing le jong ki apostol ki senran jong Jisu ke badai. Namar ba ki perkat yau mar bau Jisu la thai la jrem habau pendep ya ke kam ke jong ya ke mission ke jong Henry u Jisu pat ong ki wat khang yaki sha yakini knaret bakin wan sanga. Dei nama takadau manga mapiru ko hanmen ko para ngi de ban perkat yala ke jong im. Yole se ngalong mau jintut nak banta ki wei habaki wan show Jisu. Yole se ngalong mau jintut ya ki wei habang yo I ba kilong ki babha habaki long ki barublei. Yole se ngimlong mau jintut da ka ba ngi kren be da ka ba ngi le be Henry akano kono ke banta jong im ka jong pi kadon kapor bangilong mau jintut. Haba pi perkat penrem ya ki wei haba pi perkat sniu ya ki wei haba pi ong dalade hamar wei haba pi le ya kren sapang ki wei haki wei pat o ulong ule rublei. Lane ngi kren penrem ya ki haba ngi I baki lebha kane karukom ngilong mau jintut na ke banta ki wei. Dein mata kadau Jisu ong ya ki walong mau jintut Henry sha batu ai bakini kinwan sanga. Kane kade ke jeng hikai ke bar ke bangio na ke gospel ke bamanta ke sengi. Ke balai pat ke jeng hikai ke bau Jisu hikai yang ai pi ko men ko para bangi dei ban pediang ya ka hima ke jong blei kum u tau khanaret. Kum khanaret ngi dei ban pediang ya ka hima ke jong blei. Ngitip ke jeng long jong khana. Udon ke jeng syane alut yala de haki bala helasan. Manga mapiru ladangi don kata kajing syania telit telan yala de hablei ladangi don kata kajing IT yala de hablei nadong sadong ngin sayo ya kita kajing kajing kerku ngin sayo ya kata kahima beneng kabau trai ulakular na gebenta junga kajing pi kabau trai hidala de lawan ai na gebenta junga bajung pi de nama takadau ngi de bandon kajing long jong utau kena ne jong kata kena kabadan kajing syania telitelan haublei ngidai badan kata kajing IT la de telitelan haublei kohan men ko para to ken hagane kasngi nginya duai nginya kerpat botrai un ayangi kabor ban hikai ban yalam ban khot yaki kun sautrai bat kum juru bangin nom long mau jentut na kabanta kajing bha jong ki wei na ke banta ke jeng im baru belai jong ki wei bat kum juru bangin la badan kata ke jeng syania telitelan ialah de hoblei bangin pediang ya ke hima ke jengu bangin pediang yau kres bat men yo ya kata ke jeng im bom jukut na ke jeng suk beneng ke bamangi ngi trestom nengi kemilenti ha ke jeng im ke jengi en yoro yau Jesus Christ.